ki nong yalam jong ka senjuk ki seng samla Shillong hari Bhoi district ki bala pen krek shat chat ban pen long ya ka second Bhoi Cup football tournament leng ba ka jing pen bana ki la pen tip bana mar ki khun samla bat ki pai ba ka than ki bala bu ya ki jing kerpat ki babon ban Pynkynriah ya ki jing pen kot ya ka Tarik ban Pdiang ya ki kenhoni lekai ki bakwa bani sim bynta namar ka jing Bunkam jong ki Haka ba lum balang Shohkba bat ba ka dang de ka ayom ka ba ki dang khore ban pendep ki kamrep kamriang kham tam ka Shohkba kumta ki nong yalam ki la Pynkynriah da ka bakentiu ya ka Tarik ban Pdiang ya ki kenhon ki bakwa bani lekai hakini kelempung hadu ka shipol Tarik unok pra arjar arpsau bat on perkhat ro satang katuk ani ki klub bi bakwa bani sim bynta ban penrung Haka thup jong ki klub ki ban yo bani lekai kumban chupen kan mau bagi nong yalam jong ka senjuk ki sang samla Shillong Bhoi district kilabu ya ka kusnam ka basilak sanpo hajar tengka ka kusnam sya ki bara ya ka nam ladu bat sanpo hajar tengka ka pisa ya ki bawan baar rengkat ka trofi kajika di komputer bat di laptop ka bahajan jongpi hapaham sim Nongpoh Bhoi district mar persya bat ka school Alpha Higher Secondary School wantit nangi ngin airu ka warranty hendriu banaya ki laptop bat khat ar banaya ki desktop kini ki digi mar refurbish lane ki all stock Bunkam projector ban peni film ne Bunkam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai